kendiat sengi hadian gejing mi ki kubor bakin don ki seng san perthai ki beran gejing temu nak benta ban let penyasot no syaka ketam jongkan National People's Party usumbut menteri rangba ka jela ulah kranshai bahagini ki kendiat sengi banwan kan sadon ka jingkylla ha ka politics. Hakini ki kendiat sengi la sakhi bakila don ki MLA jongka seng san perthai ka People's Democratic Front bagi don jing temu nak benta ban let penyasot no syaka National People's Party. Henry haba persang ban keli halor kani bon ki kentaj. Kani jing penpau do Bah Prestone ten song kadai ha ka jingyalap election nak bentau kurtong ke National People's Party uba samlen malnyang ha ka snong welingkut ubala penpau bah ka nyau ni pratarik ubanai Jymmang ki pat ba kin sayo ke jingkylla ha ka politics. Sedang ïohi shwa ya ka jingkylla jong ka politics ko jongi shwa ka nyau shwa ka pratarik jong udeu benai banwan. Jaj babun ki ong na bubadu Prestone log gumna yo thuk lepa na syuya thuk lepa ay kataru kenang ba phin nang yo man sem shu opi ki leaders ki nong treasure hem jong ka party ki nong treasure hem jong iba samlin sedang ïohi shwa ya ka jingkylla jong ka politics ko jongi shwa ka nyau shwa ka pratarik jong udeu benai banwan. Jaj babun ki ong na bubadu Prestone log gumna yo thuk lepa na syuya thuk lepa ay kataru